Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka jingpynbna ba khadduh jong ka electoral roll ha kaba ka 1 tarik bnai ba nyngkong 2021 kum ka qualifying date jong ki lai tylli ki constituency kiba hap hapoh ka West Khasi Hills District, kiba kynthup ïa ka 32 Nongstoiñ, 33 Rambrai Jyrngam bad 34 Mawshynrut constituency, la pyllait paidbah mynta ka sngi da u Bah T Langwa, District Election Officer jong ka West Khasi Hills, ha ka meeting kaba la pynlong ha ka kamra 216 jong ka office jong u Deputy Commissioner West Khasi Hills ha Nongstoiñ. Ha ka jingdon lang jong ki ERO, EAC election, BLOs, ki nongmihkhmat bapher bapher jong ki political parties bad kiwei kiwei. Ban pynrung kyrpang ïa ki hapoh electoral roll. Namar u nongshong shnong jong ka ri India hi baroh u don ka hok ban pynrung kyrpang ïa ki electoral roll. Te shim ïa kane ka kabu, ong ïa ki paidbah ban ïa shim ïa kane ka kabu, khnang ba kine ïa ban ïa jied nongmihkhmat ha ki, ynda la dei ka por ba ki jied ki nongmihkhmat, sa ban long beit, ban long salonsar ba uwei pa uwei u nongshong shnong uba la ibit ban ïoh ïa kata ka hok, un ïoh ban pyntreikam ïa kata ka hok. Te tang kine ki ktien, nga ai khublei ïa phi.